Kyartma ki sipai jong ka IRGC ya ka jaka senge lengsun ke beron hapo jong ka nongba hadubai. Kumbah nerus pa teli ki misail bat hajar teli ki drone kam unong aiktin jong riran u Ibrahim Holfaga Zolfagari bakari Iran kala siat ki tirtma jong ri Amerika bat kari Israel kari Iran kala ongba ki namding koram sha ki basau kila yoban siat ya ki jaka sange elingsun jong ka ben Korean bat ya ki jaka trekam jong ki sipai sun jong ri Israel kila kamba ki namding kila yoban rung sapo ki Korea da sun jong ri Israel uni namding ula ban kit kumba arton ai ki ter pentai bat ula ru ban ya ye ka jingjingai ka balong hadu kumba lai hajar kilometer ai kini kide ki misail ki ba klan bortam jong ri Iran menta kile yo ban rung hapo jong gane ka maran thama bat la ong ba kilat ai jeda jong ka sunbreng jong ri Israel menta kila syak pen prano ha kini ki namding jong ri Iran ki namding koram sya ki basau bat ki khaybar jonggeri Iran kila hermenta hapdengdu jonggeri Israel ha ka bakala penmiru ye ka jingsawa juki siren bat ki jingthai ha ka leng saudong jong ka nongba telebib menta ki khobor kila ongba ki kattu ka ne ki namding kila thmu ban siat ye ka katling suin ben Korean bat ye ki jaka ki ba kongsan jong ki sipai Israel hapo jong ka te ka nongba kumsi benta ban tenju ya ki jiada jong ki namding leer jong kari Israel ka bakentup ya ki Iron Dome ki David Sling bat ki arrow system ki namding koramsha ki basau ki dei ki terset ki ba hetam jong kari Iran ki laban kit ya ki terset ki ba khia palat siajar san spa kilo bat ki la ruban ya ka jingjingai ka balong hadu kumba hajar kilometer ai bat ka la ruban kot nakut sekut jong kari Israel ki lat patai ku bor jong kari Iran ki la kamba ka Islamic Revolutionary Guard Corps lani ka IRGC kala yo ban thombor da ki drone ya ka Al Dharfra Airways hapo jong ka United Arab Emirates ka badai jong ri Amerika katkum ke lat patai ku bor jong ka Tasnim News Agency kaya thuba ka te ka jinghitma kala kta ya ki lat punyadai lingba jong ki satellite bat ki radar system ki ba airu ya ka jingmaham ka ba kloi ki bala pendon kamru da ki sipai jong ri Amerika ka Al Dhafra ka dei ka pedengdu ka ba kongsan bha na ka benta juki kam lingsun jong ri Amerika hai ka leng saudong jong ka te ka turiao kani ka jinghirthma ka bala nang ram susu ka dei ka bala jihadin jong ka jinghirthma jong ka ri Iran persya yaki jakasa jong ki sipai jong ka ri Amerika kiberon hapo jong ka Middle East nangta sa wipat laong ba ka ri Russia bat ka ri China kin sawan ban Kirshan pura ya kari Iran halor jong kari katma persya ya kari Israel bat ya kari Amerika ya gane la pentik kena da ka nongba teran ya ka jing Kirshan jong kari Russia bat kari China hapdeng jong kari ka jekan at jong kari Amerika kari Israel persya ya kari Iran nagaleng jong menteri kambari jong kari Iran u Abbas Agrachi u la ongba kari Russia bat kari China kin sa Kirshan pura ya ka teran ha kani ka san perthai bat ki wei pat ki benta kham tam hapdeng jong ka jikan at kalanang jur bha hapdeng jong ka ri Amerika ka ri Israel ya ka Middle East hi barok wei u agarchi u ong ba ka jetrelang jong ka Moscow kenthop ya ka jetrelang ya ki kam sipai kanang yai pteng kat ba ki jing jong ka Middle East kinang banjur nangta u Sergei Lavrov u menteri kambari jong kari Russia ula penrem juri ki kam runar jong kari Amerika bat kari Israel bat ula kentu ban pensang eno ya ka jing thombor ki bala wanra ya ka jing yap jong kiri pajba ha ka chu ka por kanong aiktin jong kari China ka maoning ka Beijing ka Kirshan ya ka jekran snothu jengmut bat ka pen bana ba unong mi khmat uba kerpang uban lech Middle East ba ula ban wanra ya ka nu ban yarab ban penduna ya kini ki jing ya kanan da ka baula pen pau ya ka jing nang kiu jong ka jedei ha ka perthai na ka jekan at ka bal je hapo jong ka Middle East kumta kini kinong mi khmat kila pen pau ba ki don ha ka lang jong ka Iran halor jong ka ni ka jekan at
Bat hai ke juga por nagaliang jong u Vladimir Putin u balongru u Presiden jong keri Rusia ulama hamjur ya u Donald Trump u Presiden jong keri Amerika da ke bawla ongba lada pikwa bagani ke thma kan kutno sange ban hirtma ye keri Iran bat lada pikwa baka perthai kan jot yat chakmat ong u Presiden jong keri Rusia kari Iran kala keno teng ye keri Amerika bat keri Israel ya ke jing thombor ke basirkhai bat ke bajurha hagapor bu nong mi khmat ula ai jingkran hapo jong ka United Nations Security Council u Amir Syed Iravani ula ongba ka jingyakan at kalanang jur menta hak bede bat ka Tehran ka Washington bat ka Tel Aviv unong mi khmat jong ri Iran sa UN u Amir Syed Iravani ula keno aba kisipai jong ri Amerika bat ka ri Israel kila hertma klam da kenyi ki nongba jong ri Iran bat ye ki jingtei jukru pajba da ka bawla keno aba kila pendon kam de ki bom ki ba klanbor ha ka jakasa jong ki ba bun ba kibriu Kateran kala khot ya kare ke jingle jukri ke artli kiri kum kata ka thama ka bom hok bat kala ma hamru ye ka perthai ban ongba lada omla ban pensange ye ka jingsha thombor jong ko riran kala ban don ka jingma ka shirkhai na ka bata ka jingsuk bat ka jingsngan ha ka perthai situlup katba ki sngi kinang yat ka thma jong ko ri Israel persa ye ko riran kala nang snudur shushu to ngendang ye ap ye ki weipat ki khubor ki ban nangwan khublai sibun tat hadu ikendu ha ko weipat ke video